ïa ki nongïalam. Ka dei ka dak ka jong ban shim ïa u sienjam ban ïaleh, ban pynneh pynsah bad ban ïaleh khlem kynrandien na bynta ka ri ka jaitbynriew. Nga ai khublei khamtam ïa ki nongïalam jong ka circle ha ka samoi treikam kaba la dep, kiba la ïatrei shitom ban wanrah shisha ïa kata ka songsuk songsaiñ hapoh jong kane ka hima. Ngi sngewthuh biang biang kane ka hima, kane ka dong bad ka thaiñ ka jong, ka dong kaba hap hapoh u pud u sam ka jingïaknieh, ki bynta jong ka jingïaknieh bad ka sorkar Assam. Hynrei ngi sngewkmen ka jingdon ki sipai ka jong ngi hangne, ki lah ban ïalam, ki lah ban don ryngkat bad ka shnong ka thaw jong kane ka area hangne, Langpih area bad kiwei ki area kiba don hapoh jong kane ka dong thaiñ, ba ki donkam ïa ka jingkyrshan na ka liang jong phi. Ngi sngewkmen shibun ba ngi ïohi ïa ka jingtreikam ka jong phi ïa ki por ba la dep, ïa ka jinglah ka jong phi ban don ryngkat bad ki shnong ki thaw hapdeng ka jingjynjar kaba ki mad kum ki briew, ki paradoh parasnam ka jong ngi kiba don hapoh jong une u pud sam jong ka jylla ka jong ngi, kiba don hapdeng ka jingïaknieh bad ka jylla Assam.